Ka kitab u Esekiel, ka lynnong kaba nyngkong. Te ha kaba 30 ka snem, ha u bnai uba saw, ha kaba 5 tarik u bnai, katba nga la long hapdeng ki mraw hajan ka wah Chebar, la plie ïa ki bneng, bad nga la ïohi ïa ki jingithuhpaw U Blei. Ha kaba 5 tarik u bnai, kata dei kaba 5 ka snem ka jinglong mraw u syiem Jehoiakin, ka ktien U Trai ka la wan shai ha u Esekiel Lyngdoh, u khun u Busi, ha ka ri Khaldi, hajan ka wah Chebar. Bad ka kti U Trai ka la long halor jong u hangta. Te nga la khmih, bad ha khmih, ka eriong ka la wan na shatei, u lyoh bakhraw, lem bad ka ding kaba lyngwit ha lade, bad ka jingthaba baroh sawdong ïa ka. Bad na pdeng jong ka, i kum ka rong ka laha, na pdeng kata ka diengkeiñ. Na pdeng jong ka ruh la mih ka dur jong ki saw ki jingthaw ba im. Bad kane ka la long ka jingi jong ki, ki la don ka dur ka jong u briew. Bad uwei pa uwei u la don saw ki khmat. Bad uwei pa uwei na ki u la don saw ki thapniang. Bad ki kjat jong ki ki la long ki kjat kiba beit. Bad ka pohjat jong ki ka la long kum ka pohjat ka khnap khun masi. Bad ki la thaba kum ka rong ka rnong ba la pynphyrnai. Ki la don ruh ki kti briew hapoh ki thapniang jong ki, ha ki saw liang jong ki. Bad baroh saw ki la don la ki khmat bad la ki thapniang kumne. La pynïasoh ïa ki thapniang jong ki kawei bad kawei pat. Kim man phai haba ki ïaid. Ki la ïaid beit sak uwei pa uwei. Shaphang ka dur ki khmat jong ki, ki la don ka khmat briew. Baroh saw ruh ki la don ka khmat sing sha kamon. Bad baroh saw ki la don ka khmat masi dap sha kadiang. Baroh saw ki la don ruh ka khmat pukni. Ki khmat jong ki bad ki thapniang jong ki ruh ki la ïakhlad shatei artet. Ïa ar ar ki thapniang jong uwei uwei la pynïasoh kiwei bad kiwei pat. Bad artylli ki la tap ïa ki met jong ki. Te ki la ïaid beit sak uwei pa uwei, shano ma shaban sa leit u mynsiem, ki ruh ki la leit, kim man phai haba ki ïaid. Shaphang ka dur ki jingthaw ba im, ka jingi jong ki ka la long kum ki dewïong ba meh ding jong ka ding. Kumba i ïa ki jingtbeh ding, ka la ïakiew ka la ïahiar hapdeng kita ki jingthaw ba im. Ka ding ruh ka la long kaba phyrnai, bad na kata ka ding ka leilieh ka la mih keiñ. Bad kita ki jingthaw ba im, ki la ïamareh bad ki la ïaphai kum ka jingi ïa ka jingba ka leilieh. Te katba nga la khmih ïa kita ki jingthaw ba im, ha khmih, kawei ka shalyntem halor ka khyndew kaba marsyndah bad ki jingthaw ba im ïa kawei kawei na kita ki saw ki khmat jong ki. Ka jingi ïa kita ki shalyntem bad ïa ka jingtrei jong ki ka la long kum ka rong u maw beril. Bad ki baroh saw ki la don kawei ka dur. Ka jingi jong ki bad ka jingtrei jong ki ruh ka la i kumba kawei ka shalyntem ka la long hapdeng kawei pat ka shalyntem. Haba ki ïaid, ki ïaid da ki saw liang jong ki, kim man phai haba ki ïaid. Shaphang ki lyngur jong ki, ki la long kiba jrong bad kiba shyrkhei. Bad ki lyngur jong ki baroh saw ki la dap da ki khmat baroh sawdong. Te haba ki jingthaw ba im ki ïaid, kita ki shalyntem ruh ki ïaid syndah syndah bad ki. Bad haba la kyntiew artet ïa ki jingthaw ba im na ka khyndew, ïa ki shalyntem ruh la kyntiew artet. Shano shano shaban sa leit u mynsiem, ki la leit. Shata ban sa leit u mynsiem, ïa ki shalyntem ruh la kyntiew ryngkat ryngkat bad ki. Naba ka mynsiem u jingthaw ba im ka la long ha ki shalyntem. Haba kita ki leit, kine ruh ki leit. Bad haba kita ki ïeng, kine ruh ki ïeng. Bad haba kyntiew noh ïa kita na ka khyndew, ïa ki shalyntem ruh la kyntiew ryngkat ryngkat bad ki. Naba ka mynsiem u jingthaw ba im ka la long ha kita ki shalyntem. Bad la don ka dur ka sahit bneng haneng ka khlieh uta u jingthaw ba im, kaba kum ka rong u mawleiñ ba shyrkhei, ba la suh noh shatei halor ki khlieh jong ki. Te hapoh kata ka sahit bneng ki thapniang jong ki ki la beit, kawei sha kawei pat. Uwei uwei u la don ar kiba tap ha kane ka liang, bad uwei uwei u la don ar kiba tap sha katai ka liang ïa ki met jong ki. Te haba ki la ïaid, nga la ïohsngew ïa ki jingsawa ki thapniang jong ki kum ka jingsawa ki umbah, kum ka jingsawa u Badonbor baroh, ka jingsawa ka jingkhiwin keiñ, kum ka jingsawa u paid. Haba ki la ïeng, ki la pynhiar la ki thapniang. Te la don ka jingsawa halor ka sahit bneng kaba haneng ki khlieh jong ki. Haba ki la ïeng, ki la pynhiar la ki thapniang. Bad la don ka dur ka khet halor ka sahit bneng kaba haneng ka khlieh jong ki, kum ka jingi ïa u maw saphir. Halor ka dur kata ka khet ruh la don ka dur kaba i kum u briew halor jong ka hangtei. Te nga la ïohi kaba kum ka rong ka laha, kaba i kum ka ding hapoh jong ka baroh sawdong, naduh kaba paw ka syngkai jong u artet, bad naduh kaba paw ka syngkai jong u arsut, nga la ïohi kaba i kum ka ding. Ka jingthaba ruh ka la long baroh sawdong ïa u, kum ka jingi ïa uta u sympylieng uba long ha u lyoh ha ka sngi slap. Kumta keiñ ka la long ka jingi jong kata ka jingthaba baroh sawdong. Kane ka la long ka jingi ïa ka dur jong ka burom U Trai. Te haba nga la ïohi ïa ka, nga la hap dem da la ka khmat, bad nga la ïohsngew ïa ka jingsawa jong uwei uba la kren. Ka lynnong kaba 2. Te u la ong ha nga, Ko khun u briew, to ïeng da la ki kjat, te ngan kren bad me. Bad u Mynsiem u la rung ha nga haba u la kren ha nga, ba u la pynïeng ïa nga da ki kjat jong nga. Te nga la ïohsngew ïa u ba u la kren ha nga. U la ong ruh ha nga, Ko khun u briew, nga phah ïa me sha ki khun Israel, sha ki jaitbynriew kiba ïaleh pyrshah, kiba la ïaleh pyrshah ïa nga, ma kiba ki kpa jong ki ki la ryngkang pyrshah ïa nga, wat haduh kane ka sngi hi keiñ. Ki long ruh ki khun kiba khlem raiñ bad kiba eh dohnud, sha kiba nga phah ïa me. To men ong ha ki, Kumne u ong U Trai U Blei, Ki te, lada kin sngap, lane lada kin ym sngap, namar ki long ka ïing ba ïaleh pyrshah, kin tang tip ba don u nongïathuhlypa hapdeng jong ki. Te ma me, ko khun u briew, to wat sheptieng ïa ki, lymne wat sheptieng ïa ki ktien jong ki. La ki dieng shah bad ki dieng shah buit ki don bad me, bad la me shong hapdeng ki ñiang lartham, to wat sheptieng ïa ki ktien jong ki, lymne wat khawieit ïa ki jingkhmih jong ki. La ki long ka ïing kaba ïaleh pyrshah, hynrei to men kren ïa ki ktien jong nga ha ki, lada kin sngap lane lada kin ym sngap, namar ki long kiba ïaleh pyrshah eh. Hynrei ma me, ko khun u briew, to sngap ïa kaba nga ong ha me. Me wat long uba ïaleh pyrshah kum kata ka ïing ba ïaleh pyrshah. To ang la ka shyntur, to bam ruh ïa kata kaba nga ai ïa me. Te haba nga la khmih, ha khmih la kner ïa ka kti sha nga bad ha khmih ka kot kli ka don ha kata. Te u la plied ïa ka ha khmat jong nga, bad la thoh ïa ka na shapoh bad na shalor. Te la thoh hangta ïa ki jingïam briew, ïa ka jingsngewsih bad ïa ka jingkordit. Ka lynnong kaba 3. U la ong ruh ha nga, Ko khun u briew, to bam ïa kata kaba me ïoh. To bam ïa kane ka kot kli, to khie ruh, to kren ha ka ïing Israel. Kumta nga la ang la ka shyntur ba u la pynbam ïa nga ïa kata ka kot kli. U la ong ruh ha nga, Ko khun u briew, to pynbam ïa ka kpoh jong me, to pyndap ruh ïa ki snier jong me da kane ka kot kli kaba nga ai ïa me. Ynda kumta nga la bam ïa ka, te ka jingthiang ka la long kum ka ngap ha ka shyntur jong nga. Bad u la ong ha nga, Ko khun u briew, to khie, leit ma me sha ka ïing Israel, to kren ruh da ki ktien jong nga ha ki. Namar ym shym phah ïa me sha u paidlang uba khlah ka jingkren bad uba eh ka ktien, hynrei sha ka ïing Israel. Ym sha ki kynja bynriew kiba bun, kiba khlah ka jingkren bad kiba eh ka ktien, kiba mem sngewthuh ïa ki ktien jong ki. Shisha, lada nga la phah ïa me sha kita, kin da ïa sngap ïa me. Hynrei ka ïing Israel kan ym sngap ïa me, namar kin ym sngap ïa nga. Namar ka ïing Israel baroh ki long kiba eh ka shyllangmat bad kiba eh ka dohnud. Ha khmih, nga la pyneh ïa ka khmat jong me ban ïaleh ïa ki khmat jong ki, bad ïa ka shyllangmat jong me ban ïaleh ïa ka shyllangmat jong ki. Nga la pynlong ïa ka shyllangmat jong me kat u maw adaman ba kham eh ïa u maw shamok. To wat sheptieng ïa ki, lymne wat long uba khaweit ïa ki jingkhmih jong ki, la ki long ka ïing ba ïaleh pyrshah. Nalor kata ruh u la ong ha nga, Ko khun u briew, ïa ki ktien jong nga baroh kiba ngan kren ha me, to pdiang da la ka dohnud bad to sngap da la ki shkor. To khie ruh, to leit ma me sha kita kiba ha ka jinglong mraw, sha ki khun u paidlang jong me keiñ. To kren ruh ha ki bad to ïathuh ïa ki, Kumne u ong U Trai U Blei, lada kin sngap lane lada kin ym sngap. Ynda kumta u Mynsiem u la kyntiew ïa nga, bad nga la ïohsngew na shadien jong nga ïa ka jingsawa ka jingkhynwin bakhraw, ka da ong, Long ba la kyrkhu ïa ka burom U Trai na ka jaka jong u. Nga la ïohsngew ruh ïa ka jingwin ki thapniang jong kita ki jingthaw ba im, katba ki la ïa pyndei kawei bad kawei, bad ïa ka jingwin kita ki shyllangtem kiba marsyndah bad ki, ïa ka jingwin jong ka jingkhynwin bakhraw keiñ. Kumta u Mynsiem u la kyntiew noh ïa nga bad u la shim noh ïa nga, te nga la leit ha ka jingkthang. Ha ka jingshit ka mynsiem jong nga, ka kti U Trai ruh ka la long jur halor jong nga. Ynda kumta nga la wan sha kita kiba ha ka jinglong mraw ha Tel Abib, kiba la shong harud ka wah Kebar, sha kaba ki shong ruh, bad hangta nga la shong lyngngoh hapdeng jong ki hynñiew sngi. Te ha kaba kut ki hynñiew sngi, ka ktien U Trai ka la wan ha nga, ka da ong, Ko khun u briew, nga la pynlong ïa me u nongsharai ha ka ïing Israel. Namar kata, to sngap ïa ka ktien na ka shyntur jong nga, bad to ai ïa ki ka jingmaham na nga. Haba nga ong ha u bymman, men ïap shisha, bad mem ai jingmaham ïa u, lane mem kren ban maham ïa u bymman ha ka lynti bymman jong u, ban pynim ïa ka mynsiem jong u, uta hi u riew bymman un ïap ha la ka jingleh bymhok. Hynrei ïa ka snam jong u ngan pan na ka kti jong me. Hynrei lada me maham ïa u bymman, te um phai na la ka jingbymman, lane na ka lynti bymman jong u, u un ïap ha la ka jingleh bymhok. Hynrei me, me la pyllait ïa la ka mynsiem. Pat haba u briew uba hok u phai noh na la ka hok, bad u leh ïa ka jingleh bymhok, bad nga buh ka jingjynthut ha khmat jong u, un ïap, naba mem shym ai jingmaham ïa u. Un ïap ha la ka pop, ïa ki kam hok jong u ruh kiba u la leh yn ym kynmaw shuh. Hynrei ïa ka snam jong u ngan pan na ka kti jong me. Hynrei lada me maham ïa u briew bahok, ba uta u bahok un ym leh pop, bad u um leh pop, un im shisha, naba u la pdiang ïa ka jingmaham. Me ruh me la pyllait ïa la ka mynsiem. Te ka kti U Trai ka la long hangta halor jong nga, bad u la ong ha nga, to ïeng, khie leit noh sha kata ka them, te hangta ngan kren bad me. Ynda kumta nga la ïeng bad nga la leit noh sha kata ka them. Te ha khmih, ka burom U Trai ka la ïeng hangta, kaba kum kata ka burom kaba nga la ïohi harud ka wah Kebar, bad nga la hap dem la ka khmat. Ynda kumta U Mynsiem u la rung ha nga, bad u la pynïeng ïa nga da ki kjat jong nga, bad u la kren bad nga, u la ong ruh ha nga, To khie, leit set khop ïalade hapoh la ka ïing. Hynrei ma me, ko khun u briew, ha khmih, kin buh ki jingkhum ha me, bad kin teh ïa me da ki, bad men ym ïoh mih hapdeng jong ki. Ngan pyndam bit ruh ïa u thylliej jong me ha ka lenlen shyntur jong me, ba men long u bym nang kren, bad ba men ym long u nongsneng ïa ki, namar ki long ka ïing ba ïaleh pyrshah. Hynrei haba nga ïakren bad me, ngan plie ïa ka shyntur jong me, bad men ong ha ki, Kumne u ong U Trai U Blei, uta uba sngap, to un sngap, bad uta u bym sngap, to un ym sngap, namar ki long ka ïing ba ïaleh pyrshah.